Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Dagi kampo man pen iki player jonga Paraguay. Janya khawit para breu haswaban kut ka jingele kai. Hapleng ki player ka Paraguay bat ki player jonga France. Ki player jonga Paraguay kila pen isi syada ki kampo man. Wat hapleng madan. Hakaba uri friru udang don. Sulom baka jingele kai kala kut no artat. Nrela da kadang ne Islam. Kaya kaban ja hapleng ki player ka Paraguay bat ki player jonga France. Ki player jonga Paraguay kila yale ban trap yu urang ele kai bapau jonga France. Kylian Mbappe. Henry kimla imat kane ka jingle rudom ki player jongka Paraguay kadai namar ba kimla shu ban pun phai ka France hak ba ka France ka layo thep si gol lingba Kylian Mbappe ka jingyo thep Mbappe si gol kadai namar ka jingyo shoot penalti naga daw ka jing khnyat urang ele kai jongka Paraguay Diego Gomes ya Desire daw kadaw ka ba penlong ka France ban yo thep tang si gol kadai namar ka jing plat urang abgol jongka Paraguay naga jing job jong ka France persya ka Paraguay kala penlong ka France ban yurung sa ka quarter final bat ngin sa ka jingele kai jong ka France persya ka Morocco haka quarter final haka sni basau kata ka khandai tarik ujulai arjar ar penriu